Kari China kedai kari kaba rat ba kaba syirkai bat kaba start ba hadu kata kham tam hakan deka juk kaba mentah bat la dan ru ka jingong ba slam shu kari China kan sedai kari kaba ningkang du'e hang ne po slap pyrthei jongi bat baro kiri hakelang saudang cakap pyrthei ru kan sapoi kapor baki haban dem haslak cat jong kari China Henry Yamanta kari Amerika kadang debet kari kaban ningkang du'e hakelang saudang cakap pyrthei bat kabaar kadai kari China Henry slam shu pat kari China kan sadai kaban ningkang bat haba phairu sekilain caka history lene kilain jong kipor menhandayan thai lasyam lene layu I bakari China plang kadai kari kaban ningkang du'e hakapor menhandai ru namar balai namar bakari China kadai kabarius pa bat kababun kajing yonong jongka hakabadai bat kilain business lene kai patang Henry anda kapor yaki parang kelas dang baki parang kensyang kelang saudang cakap pyrthei baken lekto lene leklut yaki mar ki mata ki baki jaka puta hakelang saudang cakap pyrthei kidan ki parang ki lakiat lut bat khantam ki parang napok kari England France Netherlands Portugal bat Spain kine ki parang ki bosyang makia bat hakipor menhandai bat ki basulek to patharna kelang saudang cakap pyrthei bat hadin bak kine ki parang kila daban syang sakma hakelang saudang cakap pyrthei kine ki parang kila labru ya ki jaka ki barius pa ki badan hakelang saudang cakap pyrthei ki jaka ki barius pa ki bakentup kumya kadau ba Afrika China India kine ki jaka ki bak ki parang ki la to lot lane ki lakit lot ya ki eki spa kindau ki ba kine ki than ki don bat dai nang ka daw bakari China ka satran ba hakipor menhandai Henry la angru baya kari China tang ki parang Henry ki nong Japan ru dan ki Japanese ru kilawan ban lutel ne sensyal dan bor ki pai ba na shang nong kari China bat hakipor menhandai bat khamtam hakapor jang katma ba baar kari Japan kilawan China balai ka sashkuntor put lenter bat pai ka jinguntor put kari China menta hakilan kari Japan Russia India bat apo ari India jengi hakilan Ladakh ba Arunachal Pradesh bat ka jinguntor put kari China kada don la uta u jingmut namar balai ka China ka kantor put namar ka China ka ngejbej baki jaka hapo ka Ladakh bat Arunachal Pradesh ki dai be ki jaka ki barim chongate ka King Dynasty ka badai ka Kingdom na ni ka yings im kari China menshua balaang bakari China ba dai na ka daw bakasa yale ban yo abiang ki jaka ki badan hapo Ladakh bat Arunachal Pradesh ki ba hapo kateka yings im King Dynasty barakilan jaka Russia pat kawai na padang kinang ba pau nam kari Russia ka badan hapo East Russia bat ka badan mark hab kari China ro kata kadai kanang ba Vladivostok minta kari China ro kaya le ban kentur put ba kilan Russia namar ba kateka Vladivostok ro ka hap hapo ki hima jaka jing sensar jang kis menhandai ki bana po kari China bat minta ka jing Shna kari China ya ki tiar ki ba khla bat ki bamla ban modur haka jing embryo jongi bat ki ba yo jing mentoi ru ya ki breo ki badai na po kari China bat menta ki laya chakmat bat tang hakini kindiat Bnai ki baladep ngilai yos ngau ya ka jing Shna kari China lane ka jing ya chakmat jong kari China ya ka jing Shna jong ka ya ka artificial sun lane ka takasngi ka balong artificial bat ka bomdai ka basna do blai ndai ka basna da kari China henry samta ka sin pat kari China kala da ban penbna ban kan Shna pat saya ka artificial moon lane utau Bnai ubasna da kari China bat ubam day Bnai ubasna da ublay bat ka pat kadaw ba pelong ya kari China ba katmu ban Shna sayune u artificial moon kadaw ka long ba kari China kadai kari ka ba kiustat ba kini ki jok ki ba menta bat kumta ka jingdawa kari China ya ki line electricity lene ki light ka long ka bajor ba bala danru kumba kanto kat neteli ki nang ba hapo kari China ki balamat ya ka jing dabram haki line electricity bat kawai na padang kinang ba kari China kata kadai kanang ba Chengdu kane kanang ba ka haban siu bet man malaus nem ka light jongka shaki company Shna light na po kari China da kumno kumba siajar arspa proposal kulor palang ba dailing ba kane kari China menta kalaya le ban penduna no ya ka jing lot kesan jongka jing bam jongka light electricity hapo katika nang ba Chengdu pat kumta ki scientist na po katika nang ba Chengdu ki plants na ban Shna da kane ka artificial moon men singi ka ladan ba ka por men medro uneu artificial moon uladan bat kamot ki pai ba kenem dan kamshu ban thang light ban pensyai ya ki jaka puta hendai ken pendan kam ba ki light tangah ki ba dan kam haka jing em chongki
Bat kini ki scientist ki laang ru ba une Bnai artificial undon haka jingjai ka ba sanspa kilometer nang ne na posla pyrthei ba une Bnai ubala thadu bleu don haka jingjai ka ba laila ka dei ka ri ka ban ningkang du ban penan kam da ki yet ki ba he bat ki ba khlain ba ban pen sha ya ka jing thaban nakasngi bat ban pen poi ya ka jing thaban jong kasngi nakasngi syaki jaka ki puta ki badan hapo kari Russia bat ki jaka ki bam ju asngi menno ru henrai kari Russia kala sange no ya ka jing Shna cho ka te ka yet how to snam sia jar khandai spa khandai hadin cho ka jing bom la cho ki nong trei cho kari Russia ban Shna la ne ban plan ya ka te ka yet bat ha ka bai dei ya ka jing Shna cho ne artificial moon ubana po kari China ka ne ka we ka company ka la mi ya khmat ba ka kerteng cho ne ka company ka de ka tian fu new area science society ka ne ka de ka company ka bala mi ya khmat do bat ka bala rai ban Shna yu artificial moon na man ta ka te ka nong ba Chengdu bat u director cho ka company u ba kerteng u chung feng ulai thuru balada ka te ka company ka la sya ban Shna yu ne u artificial moon kumta ka bai light la ne ka jinglot san cho ka light hapo ka te ka nong ba Chengdu kan sa duna hado kata bat haus nam arja khat pra Bnai Januari ka nasaru la de ban phayu artificial star la ne utau klur ban ai jing shai kindet ya ka ne ka slap pyrthei jongi hapo ka te ka hau henrai la dan pat na ki liang chaki sain phai biang shapo ka pyrthei